Boleh isibun ki dear viewers bat ki para banget ka buram ka cingero na ai should try. Tentang men step ko ban ai pi ya ni ka kubor jong ka jingwan long briu Jesus Christ. Lani ya ka e ka ka fi celebrate ya ka Christmas. Pi bon sien paro ki briu ka pertai ka ni ka jela jong iru. Kia raki ka ni ka jingwan long briu jong Jesus Christ. Hoi kam dei ka bas niu ang mo pi kwa ban le kman ban pawe ta ka jing wan long briu jong Jesus Christ. Re ka jingkli ka bu nam ni kat nu ngot na pi ki ba la ban ong ba ho nga dan si sha ta ka jing kman ka do not hapren ki jing e ki ba ngaya hapren ki jing ele ki ba ngaya kendu nga dan si sha ta ka jing kman banawan rakhi ya ka jingwan long briu jong Jesus Christ da kata ka donut ka bakaman ka donut ka badan jing kerman ka donut ka bana way usnam karang khambha ne ko man kling ko ban yalong honest hang ni mo ko ban long ko man ong no haktin khasi mo ktin nong way kilong honest haktin khasi ko man ong ya kata ka ka bashisha te ka ba phia kandu ka jingim let's say pila thi jan thi nap let's say dan ru na preng jong fi ki ba khlam yo ban thi hrai tungnya pusan dari ngini wan ra ka ni ha do no jong pi ha to kan dan shan em ka ta ji keman namar ha ba Jesus Christ wan chi ka perthai ka ne ka perthai ka badap da ka ji e sudah ba ka dan ka ji keman hakita kiba iet yu hendrai kala apan ki wen ru hakita kiba isi yu kumus im herat kala ki wen kamlang ga jing sup us im ga jing sup kyong hare hau herat mar bo mbet ka do not kam dan ka jing sup te akwa ban kali pi to pi celebrate ikani ka jing wan long briu Jesus Christ fishule dok dep ru kam tang ba la alam ban le hayeng mani bat da bat ka bajule barabor mo mana usnam ni pila da yo ma shisha ya kata ka jingkeman how Jesus Christ ngakwa ban ai testimony fi kendet shwa bangan keren bangan persyai kan ngakwa ban ai testimony parangai mentala ngala ban ong la rius nam kenti nadu bangama shisha yu Jesus Christ nadu bangama yu kumu nong penem jonga ngamat shua bakawai men shua haba ngala he laran baru nga celebrate yang ka Christmas na way usnam mo harai andal adep nang tu ka poi kalong biang kumju fi khuslai biang dan ka jingkeman kamdan ta ka joy ka bagi ang ka tin parang but la shu celebrate na way usnam khlam da yo ma chisha ya kata ka jing sup jong Jesus Christ ka jing keman ngo but way usnam la shutulun na way usnam but kamdan kata ka bangala ban ong ba how ni usnam shisha kadan ka jing kun rei bun sin ong gimi tang ki jing kuslai tang ki negative thoughts gimi tang ki jing kran benyau ya ka bala let yau ni badang wan kadai kata kapor khaba hoi ngal atip yo Jesus Christ hare ngampak don kata ka jingya dei bajan batu ngampak don kata ka jing la luet ni kipop kapop kadang te mrau yang abat habadan kapop pi gi warra gi jing kuslai kan ka jing mat perkat empat pentamai hare ngakwa ban ye thu pi kan ka test mili ka belum personal ba nadu bangama shisha bau turai upelat luet yang anak kapop bun sin gibriu balik Jesus Christ wan shani ka perthai ka badan ka pop sisin badan ka pop kadan bet ka jing e kadan ka jing khuslai kadan ka jing kerdu kadan ka jing bihon kadan ka jing bam yama kadan ka jing syakte akim jing mlin ke basniu kadan kata ka ba akwa wan ye thu ifi ban nadu ublei utrai bahai nga hapor ki lockdown gitu ki COVID-19 hila banong pakani ka ministry ru kasdang dadu gitu ki porjong COVID-19 a lockdown period bangala da ma chisha
yo Jesus Christ kadang namar om dei ba nganong ipi ba ngam yet yo blay na do dang red la hikai nga tien jong blay la hikai ki ai nga cha Sunday school grade anda ngal kham he nga ngop ha ka pop agi jinglien ki bas new but they have to kasdang ka jingku slai ka jingim ka jingbam yama ka jing pihun ka jingku slai ka bansawan ka jingku slai ka future mangam judan jing kaman na do no ka pop ka te maraw na ka pop ngan itu specific ka banga sha te maraw bam chwa ka ni ka jinglien ban pet ni film jakria par kala perlong ni ya ka met jongar ban yo pang gastric daki pau na mala ju pang na do mchuan rei kham namar bale banga mlien ni tu jinglien usni karan kan ka jing pang gastric hadin bangala yo kambu ayo ngala dap gi jing puli ngala dap man yo ka kam ka babiang nakawai ka kam syakawai ka kam ngayo ka bakham ha rei ka pisa ka biang rei ka do nut kam dan ka chi kaman rei na du ba ha lockdown period kadan gawi ka pon man ngala ngia e kan ka pop ngala ngia sisang ong atura jisu ham so pa su tamban ngala poi pep jingisan ngala poi dei nang pep jingisan namar ngapoi ba ka por ba dan blay shu ngam ngat shu yu blay namar la yalam yang am shuai mai dei baduai ipai dei baduai ki alam yang tin jong blay ngasmo thu ba ya tin jong blay ngasmo thu namar ngala puli na du Genesis hadu jing pen pau ngas smart baban memorize udang den re haba ka pop kam yo la du kita ki long kalong ka burden ya kalong ka jingkya ban mga jing sang na marbalay nga let ngara yang ta ka pop pa hari kala dan kawi ka miet ano ipi kadan kawi ka miet namar kala ju uot yang ni pop sublay man banga dep le pop ru kadan ka jing pat ka do no try ngong try ji suman banga dep pet igi film gi bam dai ngasu thu banga pen song si u blay ngasu thu banga dan ka diga yu dringa ya ma u blay nga le ngam light pa Tengah dari itu ipi mau beli iet pelat sisa ngau dah iet sisa beli kembang ketijong beli kau mau beli lah iet kata ya percaya bawa pak nak yukun bela kamar wei banget un jat syu dari un yok majing ipen imbang juga. Badai hak tu kan mid lockdown ngam kan mau kan tarik. Bawa men si mau beli lawan syalai i sisa malai asau i ketijong beli nama hak tu por melet jing sang beli yo ban pet igini gi YouTube video kumba pio menta kumba penmi ngampak penmi YouTube tu pon rei ngai ngo yu blai gi shakri jong blai gi bla penmi gi YouTube kala ban lang hakikatien hakikatien nong wai gi YouTube gi bade jong pareng rei kumju ru gi nong yalap gi ban kan gi jela jong ayo ban snap shang ayo ban penlut por blai gi jing duai bat karan gawe ga mit ka bau men sim khu wan hapor banganam thia Madang ni otia anong piuan tray ta ka jingpen namar ngala kala ka bomot ngala apply gi dagi pop ngala pen tukut ngala kwa ngala dai ngala long desperate ban lat no na kadin ngala dai ya ngala da ki dei shu tang shi sngi asngi daki snam ngani su ipi banga terang ban lat lu ni pop ngam ju tip ra ba kadan ga jing lat lu ngala mot ba kata ka jing ai kan su pelong nga bangan le pop biang ngan le pan ma biang ngan le pop biang ngan le pan ma biang ngam tiap baka taka jing ai kala ban pelat lu senang taka jing long maram ya ka pop ngam ong ni bangala jana ngarang dan syar taka lenti bau blem nak penyat nak wei ka jinget chkawei ka jinget nak wei ka jing khu chkawei ka jing khu handa ya tu ka pop ka banga syak te maram te ka tu jing mlien bangan pet igi flame jakhria jing kwa bra ki jing bishni ki jing bihon ki jing bamyama kitu barahat ki jing khuslai jangan mensim gitu one woman sim aku nang pi try but na he men step masuk smoke sting bet ini kan ngampat jus ngau gum kata kadang syaka bor kan ka bor coba jing pat jus one man try ma he men step mas sting nah kemen kan gajing kemen nak ada not ngata kemen si satem dei bang sus celebrate yang kata Christmas ne isu ele agi rompong le isu ele no way snam kala ada per no para bang balai ki mi kini YouTube balai hadu mentang ayang ni Balik ngala mat si sayu Jesus Christ. Balik ngam siap ting nang ni ban keren. Balik ngak ban ya tu ifim dei shu ban keren theology ni. Ngala ada puli itu theology mshaw kim trekam ni. Hari habang ayo mat si sayu ni Jesus Christ. Ayo mat ya kani gajik pala luat nak takapop. Kaki mesti masting. Pakas dang per kani gajik kwa jang ngam kwa shu.
baru bor ndala mit kawan mek itu gajing kwa ban pet ini film bom day film jaklia kawan makadan ka temptation kan ka lust Henry how to snap hadin katakan mit ka maki hari man mit ngak kwa ban duai men sim jong belai wan yalam nga jing duai ngam kwa syuk ban lek tu kala bang sta jing duai ngam pat ju long ngaduai man syang ngam ong bang ngaduai di sya bam jai othia no kamdan kata consistency kata ka yu ngai le tem dei bangam iet yu trai la se piu bidan nang ne ki barang sakut sa marau ki pop la se pinang dei tu brio iba iet yu Jesus Christ ndai pi sak te marau ki ni ki jinglen man pet i film jaklian i jinglen ban bishni ban pi hon bam dan jingwa khoi sim ki ai bar khoi la se gam dan ga jingsuk ga jingem pi la se pila nya sisa ban but yu Jesus Christ ndai ngai tu fi o Jesus Christ udang iet fi hadu menta wala pidang dan tu rei kat ba pidang yak sat ka pidang dan ni ka jik pen kendu ba pi kwa ban la sha hagani ka por ma on pi ublei un palat lut pi ka ang shu ublei ya thu hagi shakri jong ublei ru ngi jupen le ngaju la jupen le shibun ki jing duai deliverance nadu bangala lut yeldi ngala jupen duai gitu ki daki hajar ki bri ulang ba ka phone bat ba ya kendu gitu ki bri ba shakte ki jinglen ki basne ki jing pet ki film jaklia ki jinglen bat im aurea kijing lian bat pihon bisni banam sok kamen sim kijing syapti ga ngala ju penduai ngai thu ulang praktikal wada ka ikhtiar ga bojong men sim ko pen be no itu gimen sim bam namar kadang gajing thu ha bo bleu pen em yenu bat de hanta kan ngala sedang smau thu sisa bangala yo lut te na kan ka pop bakadan ka bo namar haga gospel Matias kal nam ka ba nikong ka khat ka ba arpuai ka amban khat you Jesus Christ bat un pen em yagi brio jo kini ki pop. Let's say we let Roy haki praise and worship. Dre pidang dan ka jing kwa brai, nang dan ka jing aurea, nang dan ka jing syakte kum haki tu jing pet film jaklia. Let's say we Roy choir. Let's say we Dre pidang dep nang tum dan yai thli kalong empty nang fi kalai. Pi biang let ka pisa. Pidan ka yeng kasam pidan ka tengah, pidan utengah, pidan ki kun re kalong empty. Lada pi 4 mat sayu Jesus Christ. Ngak kwa ban tu ifi bau Jesus Christ udan syakta bon ngalak mat syakta kadam ong nang ni. Bahadir nang tang orang wialam yang asyik jing duai bat nang tung alas sedang ban puli biang yang ketin jong belai ban puli biang yang ketin jong belai nadu Genesis hadu jing pen pau kata amdai syu bos puli dat rei ngada bang si sabat puli hadu mentang nang yai ne ya la san senam mentaman usnam ngapendat bat si senam yang dengan Bible lagi jong ki version ki papier kalau long consistent ke life dai syu bala dan ka discipline ru dan ka eat ru ban puli ke tinjong blai dan ka jing eat ban la yalap ya ke tinjong blai dan ka jing kemen mentang alap ban ong ngak kwa ban ong ifi manado u January arajar arpusam hoi ngap ong bom dan ye kendu ki jing e ki babun kita ning teng gi bangaya bang kendu jing e hare ngalak ban ong bau Jesus Kristus long bang ngalak ban ong bau ni usnam arajar arpusan nadu January hadu menta arpu sauterik ulalong usnam ubah saiso ya para banget ngalak ban ong bangam babi ngaklam babi bangaya nadu January shitarik life way tarik arajar arpusau ngalayo ban kran ya kawai ka message nadu basdang janga naju ban kot atat lai arajar arpul lai puai tarik pinapet ka video janga ka pai hadu 170,000 viewers keren syua bangin rong syuk selama temai bat syua katu lai puai tarik nilai duai miet bat ki senran iklam tiap barok si miet nilai duai hadu men step saw waji saw si pawar step nilai sedang ban rong syuk tau arajar arpusa san ngai tu ka ban menor ngai sedang ban rong dak jing keman mengilah keman syang nilai yo ban duai barok si miet ka maka pertai lai puai tarik kadang celebrate banyak syat banyak party banyak orang ngi penlut ki jing duai namar balik ngala dan sisa itu tahu Jesus Christ nadu ban miet tu am kita ki senran awak dia up usnam temai report ya dikshan ya bam jan re lambat ka Bible lambat ka praise and worship lambat ki duai points lambat ka jing aingu yu tora bat arah jang adu January kalau ifi ngala yo bat em kata ka jing em ka ba job ngala ban ong hadu ngantang yang ong khamba bi ni usnam bat ka jing sakri kanang yar ka jing keman kanang yar ngaya ki jing e te para mai ku Kristen ki dan bet mla ban ong blei wang nganam web no ni fina par sai fin long ka jing sha klam ka jing e kom non tei ka jing e jingi ngam kwa ban ye thu iki jing e ki bangaya dring kwa ban ye thu iki jing job wa hadu ong ni usnam araja arpsan arpsau ter Disember ngakran ni fin ni da ka jing slor da ka jing keman
bau beliau pendap dah jing keman bangal amat sisa du Jesus Christ di hadir nang tu ka bangal dap sngau tu ikan ikan jing lat lut ni pop ngal lat lut sisa tu nak klempet su ngal ban ong menta la san snam san nan rus nam la si san snam ngal ban ong fi ngak klam si sin ru ngak klempet su iki film gi bam dai ngak klempet film jaklia su kham kwa su ban pet ikan unu kan thai da jing pet kwa barai para bangat ngap ong ni bang sngok slur nai ngala bun kam no ban puli khat ba ngala bun kam bleu las dang ban khe jing duai si baji ar baji lai baji hot dan ki por bangam khim ta tre kham bun sin hi ar lai baji ki de ki por jing duai wala sedang ban puli sedang ban ai ki jong blai pila ban pet ru ang ni kata la ban sakhi kat no san spa tam ki video sa pan mi ni kata ru ngadang dan ki kam ki jam bang le trai ban pendap ki yeng resem ila yo ban yala sikelang ki jaka nong kendong ila yo ban penduai hang ni hayeng hang ni jing jing duai hapo jao lunch nolin ban duai ki beri bang ngani selok bagi beri hang no bangalet kiwan karan ka bor men sim khut bagi yo lak lu karan ka jing keman si sia para bangai ngamong bangam ngam keman bat ka bat ki kun bat ka family rei apa lat na kata na dan ka jing keman ka ba palat Jesus Christ ka ba tut temetang ko ban ai gani ka kubor jingwan long beri Jesus Christ ngakwa ban kali fi hatu pi celebrate ni fi la yo like lu chana ngakpo ne pi dan ka jing ngau si ka jing ban kia bat na wais nam ni so wais nam dan jing kerman ni fi fishu pan pa na bar pi keman rei ha jing si sha pim dan ka jing keman na itu fi la da fi match si sha ni Jesus Christ fi la experience si sha u am tang ki celebration tang ki jing le niam nga sekolah dengan sakit nang ni wa pin sadan ka purpose ru ka jing em jong fi kan sa din pe mata kala nang riar kan ga jing sakri man syang sedang tang marwai hayingi mai banduai tan ha yeng jing mai bai ai ka kamera bangan penlong jing duai dan kiwan lang do bangayo man ai ki jing hikai na ka tin jong blai rein la sedang tu ngahap banyak yang warwai ngaya ka jing sak kan tat ngaya jing sak banyak marwai hari namar bangal adan ke tu gajing penyamam ngaya abdin kalau sedang dengan gajing syakri la sedang menroi ka parabiang ngap ya yang kata gajing syak kentat tentang question you boleh ngok try malak pet yang anri malak khat sisa yang aban syakri ne ngasu le song shit gidan ngum kita gajing kelir reng ko man ai ngu ifi nak tag bang ba kita gajing syak kentat hadin sisna masnang gajing syakri oh nga syong bet hijing duai marwai si try ngawan bet hayeng si beleng awan ban syong hayeng me ban duai dan wei armut hari menta ye thu fi para banget bau beleu long bayai ne bau beleu bala pendiem si sya ubat skam sya ban takal aroi ga jing syakri sya kuat siki ke jaka kendam bupet kadang ka jing keman ta am syu ban le pop hari ban yalap ya gospel ban ye thu i wei pat bau try pendiem yang aba ban ye thu fi ba wan lang sya jing pendiem ga basisha fi kwa ban kontak inga fila ban text na ai number na kwa ban ong ni fi nang ni ba gidan gitu gi bangam pat yo man phone wat let bot bangan phone ni fi ngan sa phone bet ngala i gi miss call jang fi namar la bon palat gi bakol nga kwa ban le jana para bangat ngam ji kwa ban syela tang dam kwa banda ya kendu fi makmat ban penduai ban penbe men sim baman mayalam kumba pila i ni youtube ngila race of leaders amtang bang ayo jing pendem amtang bang sai so ld ngala race of leader dah jing ai jong blai ngala pan mi kitu ginong yalap hasura kila ayo ru ki ba em ga jing em ka bam dei mswa menta kila phai su ksus kila ayo ban ya tho shom kurem lu dang makani gedang dap ya ga jing pen ya tho shom kurem sti saram barai kila don ga jing keman ho Jesus Christ akan ma ho maning kong ayo ban penduai ki ngakran ni kan ga belum praktikal penduai ki penbe ki men sim man ki penlech ga jing pen baptis ki yo priang yo men sim khut ai kai ki menta kila long ki dong ya lap le ki jom kila long ya nang ngejap ki jom ki shnam but kila yo man ya tho shom kurem ru para bai it yo Jesus Christ para bai ket lam ya ka ktien jom oblem mdei tang takan sadan biang ka jing tho shom kurem ha ni ubnai ha ni uju di sambatang hang ni ar ngot kiba ban tho shom kurem ba dap tu wei ba mentar de ngakran ni jing syaba man syang am julang ta mundan ye ra ngam kwa ra man syakri uble ngam bu ya sakandang tara ngam kwa mas kwa tang ban support mas dia ngam kwa te perlok ya stage man toy kini stage en re
Hadir bang ala don ya ka jing ada ibu Jesus Kristus bang man duai bang puli ketinjong blai kimi hi gini ki sei so no pi ketinjong blai na ki sam ka bal nong bani kong ong unlong kum butu dir so bala thom tau ba kan riak no ni gi basniu mam tau bri ba hak bayat ba kan riak no bam syong ka jing keben bam syong gi jing ka nong pop unlong kum tau ding bala thom ha gi rut gi wa bat ba sei lagi so man la ka ayom ba ki sladi jo gi jirngam dengan nado bang akan riak nak pop nado bo boleh pentekat no naki kambaman niki ai am syu celebrate dengan Christmas tangdam nado bang amat saya Jesus Christ ngalah sei so si sang am boleh ula pen sei so en am dei bang ala pen sei so hi ngalah kaman kila bun la pen mi si bun kinong ya la keleng wat lai jing sakri dang long ni beret nganget manang ni kanang nya layo seban pen ya thok syong kurim ban penyete jutang banyak kendu iki couples ki ba iet you blay ki bla mansha kila pulengkar ka ji mata kila sedang ban thau mai mata kila sedang ban le yalak banya syakri lam oh yero itura ka long ba kemen pla tikadi ada ka kubor jingwan long brio Jesus Christ ka kubor ka bang kwa ban ong fi balada fi kwa shisha ban em ka ta ka jingem ka ba sei so fin kwa sha ban ong ba uni arjar apun riu arpsan lo ajan let banga sedang arjar apun riu hapneng gi jing e drai da kai jing sei so ngam sim la babi kini ki san riu snam ngam sim la babi kalau ga jing ku para bagai naka ways ka man ga singi ai hapneng gi jing e man ga singi kam dan judan ju ke jing du jing karna man ga singi kam julom shu man shwa aku slai na let shka pop na ayu drai na du patate ngada kemen sisa para kemen ngaku am ngai kendu i para bagai lu ke ba iet sisa kita ke parlok ndai tangi parlok akado i parlok ki ba kerja mesim ki ba yarap akado bagi yo ban ya syak kemen lang ban praise and worship man la sing try ni sadan ga praise and worship biang ru bagi yo ban ya kemen lang ki ban enjoy lang ki ban ya senang ban ya kentu ayo sisa kita ki parlok ki ba thamai oh da pi kwa ban mat sisa on pi dan kam ban kala ka bomot no ni pop wan singi ni penyarap fi ban pan plai gi dik pop lek se pi dan ga jing sak te mrao gi gi jing len gi basniu pan kot no ki kot jing mot no let se gi sakri jong blai ki ban ga ikhtiar ga bor ban pan be ti men sim baman finom sulet jing ya sang su takum ki nong shong ben finom sulet ban pendak program gi yeng mani bat saju yang ga jing em refin sadan ka purpose fin sadan ga jing kemen fin sadan hap pedang gi jing e kin wan bet fin sadan kan wisdom kan knowledge kum no banya fin sadan ka ikhtiar wat ban hikai ki wairu ladan wai u kana sam la boyo ban yalap yu nadu ban sedang jang gospel ma show syate marau ki jing lin aurea hage jing pet film jaklia ki tin si bat dan mani tu fi tangga jing dang jing start ro haka puli ka dang li ba kum ta ba sedang yu ka baning kom ban yalap ni gospel la phone nga ba wi kum ka ni video na sedang ban penduai u na phone kala yu jing pedem so ka hinman ju ka kran ya ka jing kala ka bomot kala ya ra ni bat haka wi ka singi phone ni na phone na shi tiki tan rambrai phone hadin la phone la pen la kala ka mod apen be ik tigi men simbaman tika jing sedang mdei ka basulong to la sedang bat man ka por duai be hang ba sin ka baning kom ngani thu pi umnang tang ban puli bible umnang baw yu yalet naka kam ki apostol gal nang ba art khat ba lai pu pra wang mama ha e ta wang mama ngati ngam tip tu au biru ngam tip ngam jupuli bible te ha ban pan i ngam pidan ga bible khasi wang adan wang ya nak tak page pet nak tak page pen pet ga page te wang pet ya ka ba tho bai ka dan ka chapter 1 mat kal nong ba ni kong kha ba ar to la pen pet ngam pet ka khat balai pu pra ter ngap ya sha ba du te wang puli nang tu ka khat balai pu pra wang gumno ba du wang kum ni wang u Petrus omla ban puliru bak ngala sedang ban te ka adan jingile angkum no kan trai bulai ha tang bible ru ban pulir jenja hare bulai jungi bulai ba em pangil ai puli ngai sedang ya nyele suki bang pis ngok thu kan ne wang hoi ngas ngok thu wang pidan kamban kala mot ban plan itik pop ban penbe itik men simbang man nadu rambrai fu bangala dua yang kata kasini la pen be ki kita ki jing kwa pra ki jing pet film jaklia ki jing di secret ki jing di kiat ki baru khala sedang antara trejik penim na dua yang tak ladan ka jing trai ublai ngapkan maafsu la sedang ban jerho na pri bas sedang kadan ka jing ele anta nak ta 4 i 2 is 2
bat hadin ulat lut ngan ampi wan ban ya kenduk sendan rut bat ngilayo ban penbaptis yu ban penbaptis yu hako wala yo pediang sunan yu mesim khoi manta pinum ngai pet ngan ong fi la pi piong bang asu keran kai manta udan ka YouTube sapet kani ka YouTube jong de meban shan OFLD sapet meban shan OFLD pin sa yu type be ta po YouTube manta la rong nong yalap hagi surak bat pinum ngai ru ba umpat dak ka jing puliu yalap kum ba yalap utai bala nang basta mala boleh ula yo sisai ka jing pen mensim ko ula lat lut nak pop ngakwa ban ong yu meban shan ni to dong yero try bikin boot ya ka channel jong fi Yang yero try bat text ni kanang bagi beriu kin yo ban snap ya kubor na ka YouTube jong fi me ban chan la long unong yalap menta la dan ka YouTube channel ola la duai syak jinget wan ban duai sini sau post ni sisin sau post ni ubam tang men met sisin tang men met sau post ni ne na sakia kata namar wan hang ni hayeng jing duai jong ni silong nam kwa ban rajak ai wan chani sau post ni wan ban duai mata uya dak ikhtiar ban kabor Hadan ka jing kaman hado not perkhat sasnap iki ya ka jing ai testimony jamur. Aku apa finda type ni me banshan. Baki beri kin tip isaki bau Jesus Christ ulang bakramam ngamra jack LD pet ngampan kraw LD ngampan kraw yu Jesus Christ te lada Jesus Christ upelat lut yang ni pop ngalet ban dua iki wei gila lut ni pop unir ulet dua iki wei gila lut ni pop ter te ni ai kata ka ka bangidan lada fimdan ni ai ko fin ai shiki wei hari ha fidan kata ka jiglong met sim pila ban ai shiki wei ngai tu kata ba unir me ban shan taru ulas dang ban le ai shiki wei piru tu ba mat saprang barang sudah betot mangani kaju tu man karat wan kong ya pen ve ki men simbaman hani ngong am pen pau ya ka ye ngam pen pau bisa buram jong blai tang bang ya tu ipi la da pila em sisa pila ban ai te ki wei ka e ka pidan pila ban ai ka jingkerman pidan ka ikhtiar ka bor ndai baswila pen bang jali jo pila ban penyarap iki wei uji skres tu ba ai ka jing em dai pila ban yalam iki wei ka jing pen em pila ban hikai ki hadu bakin dayang bakin long kinong yalam bikin long kita ki senran jong ji skres hang ni ngem ya hikai su ya ka tu ka jing long banget ka basi syong ban ngisai ba iki beri ban perlong nong yalam ba ngim benut ra ni pen yaram iki mata kidan lagi jom ki YouTube kidan lagi kidan jom ki prayer center kilet ban duai kilet ban yaro itu ra kilet kala dan ka jing keman kim syong thatsu compare pi menang wow bi nga ong fi ni let's see if you am nang jingdan start film dan kam theology let's see film dan kala ban let tu sing theology film dan jingdan jing start wan ngin yarap ifi hero itranga comment pala bahkan ga jing sakri ga nang yara ma ngile si sai kat kumuktin jong ublay kublay sibon bato da like da share da subscribe da pen priang gini kubo na mentara buram jong trang ngai ba shan swear naga ga YouTube overflowing life discipleship but kom ju ru na Facebook kublay sibon yero try ka nga ai kublay ka jingwan long briu Jesus Christ ka bakaman ni fi pantang bulawan long briu lawan man sya ka din pna na wagi pop jungi lawan sya saknar kani ka di long Christ center la saknar ki kejat jungu la pangpan singet sya yu baka sing ka balai la mi pat la da finget fi kala ka mamot finget sya pi pendak ka jing pen baptis piok pediang man sim ko pin lau jing taw batamai But man gasnam pinum celebrate tanga arp santerek December. Man gasi kan long celebration ya kata jing job jong Jesus Christ. Ya ka jing wan long brio jong Jesus Christ. Ya ka jing syayap jong Jesus Christ. Ba ya ka jing ni pat jong Jesus Christ. Kublai sibun ya ro you try. Hallelujah.